tong ini yet habangi dan hagani ka jingesang kum ki kun Kristan ngidon ya katma bakan jaman sim kabangi le batu soitan man la ka kliman ka jingele jonga jongpi ki para banget bi kan om kot tang namar ba mangi ngilalong ki Kristan ka klimat bau ne ka Kristan ki kot jingmot ban ba ya ka ding pna ka jong trai Jisu dairu ka klimat bakin sedang nengkong banjam ya ke jing bat ya ke jing jauman Pastor John MacArthur uang kumne om don ka babhatam lait na ka babut yaw Chris Henry om don ka way patru ka bakam tam lait na ka babut yaw Chris kum ki kun Kristan lada mga bat mangingimpo ya ka jing syanya ngimbu haswa yaw try Jisu haki ay ki baro dalay ngenomat ya ka jing job haka jing yale ka bakan jaman sim try Jisu ru ulakran ya ka ni uang nabaklem mga pimla banle ay ruem